Hangne ngan ïathuh ïa phi kawei shaphang ka Behdngim ki longshuwa manshuwa hyndai hynthai. Naduh ki por manshuwa ka jingïabeh mrad khlaw kum u khla, ka dngim, ki shrieh, ki skei ka ju don beit ha man ki nongkyndong. Don kiba ïabeh da ka raid ne bor shnong, kum ka beh khla ki nongtalang, ka beh dngim ki nongwahkhen bad ka beh sir ki nongshiliang um diengïei. Ka daw ka long mynshuwa bun kiba dang rep krai, riewhadem, phan, shriew bad kiwei. Ka jingrep jong ki briew ïa kine ki jingthung jngai na la shnong sha ki khlaw ki btap, kam don jingmyntoi ei ei lada kim lah ban ïada na ki mrad khlaw kiba long ki nongtuh bad ki nongpynjot ïa ka rep ka riang, ki nongrep bapli. Shisien ba la wan u shrieh, ka dngim ne u hati, baroh kawei ka lyngkha ka ju lor lut bad long lehnohei ka jingtrei shitom baroh shi snem. Na kata ka daw ki ju thaw lad kumno ban pyntieng, don kiba shna da ki tyngshop dur briew ne tied da ka kdor. Bad don ruh kiba riam khnang ba kin ngat, lada ngat uwei ar kata ki la tieng bad smit ban wan tur. U khla pat ki ju beh lane siat namar u bam lut ïa ki jingri kum ki masi, ki blang, ki sniang, ki syiar. Ka dngim bad u khla kim salia ban pynïap wat ïa u briew ruh lada ki pyndom ne pynbitar ïa ki. Ha kane ka spah snem kaba mynta pat ka sorkar ka khang bad set patok ïa ki nongsiat mrad. Ha ka jingshisha ka sorkar ka dei ban pynshitom ïa ki nongsiat mrad tang na ki khlaw ba la mana da ka sorkar kum ki National Park, ki Wildlife Sanctuary, ki Reserve Forest lane ki Protected Forest. Hynrei ha ki lawbah lawsan, ki unclassed forest ne ki khlaw ka pyrthei ka mariang, kim dei than ban da pynshitom, hynrei shu sneng kraw lane ai jingpynshai awareness program. Namar U Blei u buh bad ka hukum ïa u khun bynriew ban ïada ïa lade na ka jingshah pynjot pynjulor ha ki mrad. Hynrei wat ha ki khlaw sorkar, ka tnat wildlife kam lah ban ïada ïa ki nongsiat mrad kiba dang ïoh ban pynïap tuh. Kumno pat ka tnat wildlife ka dang wan tuklar sha ki khlaw ka pyrthei mariang? Phi la ju pyrkhat ba katno hajar tylli ki mrad la pynïap bad bam doh ha ka shi sngi, kum ki syiar, ki sniang, ki blang, ki masi? Hato kine kim dei ki mrad? Hato ka sorkar ka lah ban buh jingkheiñ ïa ka jingdon ki mrad khlaw ha kylleng ki nongkyndong, bad katno tyngka ka sorkar ka lah ban ïarap ïa kiba shah pynjulor? Ka jingsiew bai ruksan ka sorkar ka long tang 1500 haduh 2000, hynrei ka jingshah pynjulor ka long da ki lak bad da ki phew hajar tyngka. Tang ka bai lynti ban leit report ym dap, sa ka bym thikna lah yn ïakynduh officer ne em. Ka pynlong ïa ki nongrep ban shim ha lade ïa ka aiñ ban shu pynïap lane riam lane siat ïa ki. Lada ka sorkar ka kitkhia ban pynneh pynsah ïa ki mrad khlaw, ka la dei ban buh security ha ki thaiñ nongkyndong bad u toll free number ba ki forest guard kin wan wut wut ban beh ïa ki mrad khlaw ba wan pynjot mar rep bad dei ban siew bai lutksan mardor khlem pynslem. Ïa ka Wildlife Protection Act 1972 dei ban amend, lym kumta kan long pynban ka jingtim ha khmat u briew U Blei.